một mình swap sẽ ta Dawai ni em bak thak tu Tak sibuk mami Dawai. kaya rap nem kitu Dawai te mde ken Dawai jongi kitu ki Dawai te mình swap hilata ba phi pangman kaya rap nem Ki kham iarap kan Dawai jung phi mami tang mahaban aduk man swam yo tan le kam no. Kada hi kataru bum yo tamo lene ra phi wat juk slide re mình tạo ble la pen kya e phi na tu ka jing ktha te ngiru ngin bu ka jing Dawai ken ba phen la ban ya namar ba ni ka Dawai jongi kam dan side effect re kam le ler te namar ka ni ka Dawai kapan bah pat te ki sieng dan iwi kong em yong ani ngata ni ka Dawai jo pm ka sieng ka kum tu se dan ni ki bru smart ba se long tabak kum tu te long so tanat kum tu long khlan kalong kum tu yong da pa chane ka pa krok kum tu long ka pa sngo tanat kum tu te ba long da khlan ke met che long nem tu te nga so thu kapan khlan pat te ya ka sieng te nga le ngam khi shu te ka tu ka jing pang na do bata ka ni ka Dawai la jong am juta surang arang ta tang kanusin ngala khia no hina baba Da kam panjur le te mami ka mangam pat de pat jur hi ta kada kala ngala khia jana sindan ban ni ro yo trai nga mami ba la dam khâu te li kisnam ta mami te ngan da khia ro ka kham simpor hi mami ngai tang bala ja ka tu ka jing tharo ai ngu utrai na ma dadi painkiller kisniu te ka ni pat kapan baha te ka ni pat kanang baha te ta ta ai ka ni ka pen baha ki thiet ki jaw ki sieng te ka ki painkiller pa ki pen yap no te ki thiet ki jaw te jin jar em ka dai mami ka dai te ai ngu utrai tang phila ja ka jing tha barok khoi ki bru ki ong ka ni ko phnyang tha ka ya ra baha ani ban ong ki basu malu malali te kaya rabah kan mami wat banga kat ne ro komot kat ne ngai yo jing yarap te banda ki we badang sumalu malali le te kan e yu kan mami mangai al tom tingam le mami ngan bu long ka bai sha hau trai ye sha hau trai ngin ya Dawai jor ba phin la ban ya tang ban ja ka jing tha ban ja ka jing pang mat te ka ni ka Dawai ka ya rap palat te hadu ban la ban ya te ngam pet ken la da phila ta ti kana ka long kom no isen e tre kan rat ka ni kom phnyang kan pnya ki biru ru e bela ban tep kate mangin yo i hi ka bor jong blai haba hakti jongi li kam doni e te bro khoi ka den hau blai te kata kan mami te kan kloi kan slam ru kata ka de ka por jong blai ngi le te ki brio ngim don bor hireng i shu e be ha u ba us ngot ho hi ma u re ra kate mami phitep nga isen ai ba ban pe ki brio pang ni si jin jar pe ai pelat nga kwa ki brio bar khoi ban kia ta ka da nga se sne ki brio wa chu ye la pop ta kan ye Dawai ma Hallelujah, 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 hallelujah. Able pe e chunga wan man ai ngo me ble pa chu pa ding ma me long ble ba ken ko pa pe e chunga dan chu ko ma me long mar we ken ko pa ba dan ko hak ni ka jing ro wan man we ker pang na ba ta ka khon ken ko pa pe e chunga hoi ko pa pe e chunga ngim lak len da ai ngo me ba ka jing tha kam don chu atrai kra tha ka chan jong ri ka khon ken ko pa pe e chunga han re na mar ba kam ju la ban ya ken ko pa pe e chunga ruai ken ko pa pe e chunga ngapa na me atrai kra om da man ja ka jing tha atrai kra ha ka met ka phat ha ki chat ki jong ka han renga kwa atrai kra ba kan la ban ya ban yen ken ko pa pe e chunga ala ra me shem ko bam khoi atrai kra to pen khoi ya kan ba om don uwe ubreu ba khoi ken ko pa pe e chunga han re kat ki te ki ban nang ban wan hak ma cho me atrai kra ban it no ela de ha me ken ko pa pe e chunga ban pret no atrai kra ki jing long ba ro sha den ken ko pa pe e chunga ban em de ka jigem ka ba thamai ken ko pa pe e chunga me long ble ba ha ken ko pa pe e chunga ba kla ban sat no ki pop kran kang paro khai ken ko pa pe e chunga na mar ka tang Dawai na ba ta ka khon ken ko pa pe e chunga ba long khon ka ban la atrai ka ban the no e ka man sim ka jong kai ka do no ka jong ka mat cho me ken ko pa pe e chunga ban siu bon ku na ken ko pa pe e chunga e ka ba kam shim la siu ki por ki ba la no ken ko pa pe e chunga able be e chunga ki mat jong ga ro kim shai shu atrai ka na mar ka tang chu hi kai ki
beriu barabor habadang biang kakmat habadang biang karta to ye pule ka tin ka khoi ka jom me bagi kmat kin dom ki ba khoi ki ba syai hat do ka si ka jingwan arsin ka jom me ka ko pa ba e chunga hanre dan atrai kira ki bangam yo lat atrai kira ban hi kai atrai kira ba ha ki la lelan dat na me ken ko pa ba e chunga kala long ka jing e ka ba kraw na mar ban ta ha ba kwa ban puli ka tin ka ba khoi ka jom me ru yo sho kala ringa duwai atrai kira long ka ban ka ba khoi ka jom me to pen pet pat iki mat ki jong ka sa hisin to pen shai pat atrai kira ba kan yo ban puli ka tin ka ba khoi ka jom me ken ko pa ba e chunga ba kan yo e ka mat ka ba khoi ka ba khia ken ko pa ba e chunga au ple ba e chunga shim ti pa ka kon wat e noi ka na mar ka don kam pala ye me ken ko pa ba e chunga ya rap ka ken ko pa ba e chunga wengi ki jing pang ki jing tambaro ki badan ka met ki chung kas neng persya no bom do wan man to ban lu te ki jing ko ki jing kya ki jing su ki jing man ya kas pa ai ka phau ken ko pa ba e chunga au ble ba e chunga shim ti pa ki ka kon atra kana sa sin pat ki tu ki da wai baro ki pa kandang le chim atra kana namar ba ki la jan lut ken ko pa ba e chunga du wai ngapen kentang atra kana da ka ti ble ka ba khoi ka jom me to kta atra kana ba ha ka ka sin ka ba man ta ba kan ta kan yang atra kana kan ya atra kana ban om tang ka ta atrai kana kan kiu shri yin ka ba khoi ka ba kan tang ka jom me atrai kana kan shak ri me na ka wei pat ka lan ti ka ba ha kan ko pa ba e chunga ka ba me ba men khmi na beneng atrai kana men shem sngo ba ba men pen sle e ka ba ka lan kor ka jing pang paro ka ba tan ka ka jong ka kan dia shi sun dan kan ko pa ba e chunga ngada dumak pa ka jing pang ka jing hitam pam bet ban ta dan le ru em ka ba rem baro ka la le hen re na dum ta ka si kan long ka jing thau ka ba thmai ki thiet ki jaw paro kin thmai pat ki shi en ki shro paro kin thmai pat ken kan no ko jingbam ka kan pam kan te khat met ki jong ka kan pa e chunga o shim ti pa ka khon kor khui ka trai ka ka jing kor khu ka bhatam ka jong me kin ka pa e chunga wat e noi ka we ka sinjan re doring ka pat ka kan pa e chunga I think about te ka ki sang ti ka khoi ka jong me yo lo me ka bodam pat ta khoi ka jong me jisu pana nazareth hallelujah amen amen wat ju ta malo em wat ju pam ki tu ki shau ki momo ki chips ki ai yes no na Ta mami. Gitu pihak kero gitu gijing bam bas ni upar khoi kero bam gijing bam gi batai te ble nang kor khoi phima Ta mami. Kadut. kadut masih hi ken da yo ta bam yo masih te thia da ka tu ka doi tu ka dehi ka tu ka khlan ha ta tu da pio kadut masih te biang da pimyo ra kadut masih kadut mit ani pi ai ka tu te kadut mo te kambahar te thia da ka doi ru ken Sa di kat no si. ka jing thia ro phi le ban syong ha badon sngi ki janye le ban tha da po sngi kum to em ba phni op kop de ki jan ki bla that sngi te Ngam na ta mami ban yang ban le ai sngi. ta ka dau ken dam la ru ka jing khangit yo sngi ra jing khangit chu phi Em kam da yo ski ba. te pha that ken ki jan phi dan hi em ki extra ki jan pha that ha sngi ki khon phi dan khon em Hoi kan. te pha that ha sngi te sa kop de ki jan ki bla yo sngi kam sao ra to sha te sale kum ta ken sa sumar ha te ngaru la dwai nga su thu pa bang dwai nga yo ji psle to plen kur khui phi ma Ta khub le mami khub le. toi roi Ai trai ngo yo le ya lo yo trai. ta te ini I kong I ba ya phone bat nga I duna kal chom ken te ba duna kal chom te ke ai ki jingbam ki ba ngan yo ban batai ye phi ki ba duna kal chom ha ka men tel da phi yo ba ka dut masi em ka tu ka dut masi ka tu ka ba der ken ka tu ba la ai Dawai ka tu na pa veterinary ka ba shukhem met kum tu te thi da ka tu ka ba kham ba ha hi ken te ka iarap ha ken ya ki shieng te lani da ka tu ka doi phila ban ong de hi da phila thiet na ki dukan diary pet ki dukan diary ki ba kham I biang ken te ka tu ka de hi ru la da phi por bam ja phila ban bam ka tu sau chamoi san chamoi la da phi dan fridge bu ha fridge kum tu na ban ta shi te yo kam pat du re te ka tu ru ka yarap te ka shiri ru ka yarap te ukubi ru yarap te utu broccoli ru yarap te kitu kiri ru kitu ki yarap ha te tu chur tu so lang do khor tu ru yarap ha na ka banta ka ban ban ki sieng
te gitu kita ki usok sauru uyaram te phila ban bami gitu ki jingbam te kemot kan pen klanyi ki shieng ki jong phi kan te kumbu palong ru uyaram te utur suru ubayarap baha man pen klanyi ki shieng te phila ban bami gitu ki jingbam am te katsayarap te kasngi le kade ka wei ka bangi don kam ban sha sngi ngim jude ban ri palat ik sngi ngim jude ban sha palat ik sngi te kasngi ka baha le kade mestep kum tu kasngi ban ri baji mestep da phila ban sha sngi tang shi tengtane shi kentan rio hado nyau ka ban ka bes baha te waju sha para shadur na mal yo pyo son bon da de makana kasngi ka ba mestep ka ba jem ru nama kadur khmat chungi ka kham jem ne em te ki shat long te ban ayu kan ban yo son bon kadur te utu slapiat ru te upiat ru utu upiat ru bon kalchum te phila ban ba mi ki tu ki sa jen bam ne em de kamot kan yarap kan yara ko ka khia ka jong phi ha ba ya de bat ka shieng de gumba nga ju ong na ka por ka ba min kam de ka jingbam ka ba min ka de bangin IT la di hau play ti ki jingbam ki bangi bam ka te ken ni ka met ka jongi te spet ki ji kai ki bang ju play na ka por em lang ba ka YouTube channel ti ki ni ki play kan do bat nya lang ba ka YouTube channel ti ai pet knang ba pin tip ya ka lan ti kuno pin ya knang ba pin long ki ba kwat ki ba khia ken tu ble ki jing su ya bat ka khui philang ba ro ye ro itra u shieng pathaw ru u yarap ya ka calcium te tu badam almond badam shaitu phila ban bam riu tli ai ha ka shisngi te u phan karoru utur uyaram te u avocado ru utur uyaram te tu tursu china bangi ong utur uyaram te phila ban jit ken gitu ki jat so ki bang patai lane gitu ki jhor te penam kam gitu ban bam jam kata he